lada piong hoi ka jing nang jing start kapalai lu dia ngi peit ya ke nuksa jongi kon samla jongane ka juk kabamenda la jan long man la ki inga sem ki don ki kon samla ke la de pule ki pule la se don ki ba poi hadu class 10 don ki ba poi hadu class 12 don ki ba poi hadu BA MA MSc PhD baki balade pule bun ki kinja training Henry ladangi peit ya ke jingim jongki ngilaban yo i kidemaki kibangop habun chait ki jingjinjar omde na marba ka jingjinjar ka wan talap yaki Henry ya ke jingnang jingstar jongki kayalam pen ban yaki shaka jingjot shaka jingsosi shaki kam auria